On let jengok Menteri Rang Ba'du Keri Narendra Modi arsngi ya ke jela Gujarat naduk lasyai ke sengi. Belong jengya keren Menteri Ketat Yadari Rajnath Singh bat ke Menteri Ketat Yadari jongka Tanzania nong ba Delhi. Kita long haga jela ke dan pedeng ke jingma baki lak banduk no nak kedau ke jingki petar ya ki marpo kendau bat pom petar ke jing ke siej ong uba renikton. Bat penkup burom ketenat income tax ya ki riau pau kemat hak nong ba shlong. Ki khubor ke bebnya. Menteri Rang Ba'du Keri Narendra Modi unselit jengo asngi ke jela Gujarat kata hak arpunyo bat apu pratrik mentau benai. Hakani ke jinglet jengo ke jong unselit ban pli ya shibun teli ki projek ka ban long ha Ahmedabad ha Gandhinagar bat ha Kutch. Hagasngi beningkong Modi unselit ban shimbenta ha tamasa khadi utsav ka ban long ha Sabarmati ha Ahmedabad ha ka ba unsa ai jingkren shaki nong Thanjan ha ka tei ka tamasa. Dagi hajar ngut ki nong Thanjan na keleng ke jela kin wan ban shimbenta lang ha ka tei ka tamasa. Menteri Ketat Yadari Rajnath Singh mentagasngi ulai kendu bat ke Menteri Ketat Yadari jongka Tanzania ke Dr. Stergo Mina Lawrence Tax Hanong Ba Delhi. Hadian balawai ke jingelang Rajnath Singh uloong bakini ki ari ken se trelang na ke benta ban kentiu ya kilat yada bat ban penklan ya ke jinge trelang hapdeng ke sipai ke India ba ke sipai ke Tanzania. Using ulapan pau ru ya ke jing sngo scam ba ke jinge dai hapdeng ke India bat ke Tanzania kan senang klan hakini ki postnam ki banwan. India and Tanzania have good and cordial relations with defence cooperation as a strong and important pillar. There is a broad consensus on both sides on further strengthening the bilateral defence cooperation. The decision to have an institutionalized mechanism to enhance defence cooperation between both the countries is indicative of the seriousness that both of us have attached to defence cooperation. Menteri Bekmi Ketenat Public Health Engineering dan PHE uba renikton lingdo tongkar mentagasngi ulapan pau ya kejing sngokia alo kita long haka jela haka babun naki kidon hapdeng ke jingma bat kila banduk no nakadaw ke jing ti pathar ya ki marpo kendau bat pom pathar ki ding gisien ya kanie ulakran haba pli ya ke jingelang jongko North East Water Conclave bala pelong dake Indian Chamber of Commerce ha State Convention Center Shillong. Uba tongkar uloong babon kita long bala pentrei na ketenat PHE kila haban pensangi no na kadaw bakini kita long kila rangat no. Hakani ka jingelang basisngi jongka North East Water Conclave on sa ya peliu jingmut halor kumno ban penek pensa ya kita long bat banwat ikilat kilenti ban pelang ya ku slam. Ki weipat ki bala ai jingkren hakani ke jingelang ki kentup ya uskatri ke Water Resources Department USC Sadhu badu Executive Director jongka Yon Exchange India Limited Ankur Patni. Which purpose we need to protect the catchment areas. That is the need of the hour as of now. To ensure that the catchment area remain untouched, trees should be there. So we need to do tree plantation to all the catchment areas in the state of Meghalaya, and we need also to take to protect, to do even up to the to declare that the catchment areas should not be utilized for any other activities except tree planting. Kumshi benta jong ka azadi ka Amrit Mahotsav ban rakhi ka jingdap nyopusan snem jong ka jingyo light load kari katanat income tax mentagasngi ka lapun ko burom ki katu katni ki nong shong ki bapau nam na Shillong ki balano senyang ha ka liang ka puli puthi ka roi ka par ha ki thai nong kendong ka mariang saudong saukun ki kam milek kai ka put ka tem bat ki kam Traymon sngobha katanat income tax ha ka jingelang ka balalong ha hotel Pinewood ka lapun ko burom ru ya bun ki brieu ki badon benta ha ka jinga khun light load jong kari. Na pedeng jong gitu ki bala syak penkup burom ki kentup ya utushar kanti bharachaji ubadei unong shong kari lebong Shillong halor ka jingdon benta jong haka jinge khun light luot jong kari chairman barim ka UPSC Professor David Imle
Ujiwat Vasmani but Uba Christopher Rani Kibadei Kinong Sengkam Lajong Kibapau Hakanong Ba. Ka Juwai Shlong Guwahati Tourist Cap Association lani GSGTCA nen gasngi galapalong ya kajing ki ba jai da kabashong harut surok yang nang ba bad hadien kania lapalong ya kajing thang mombati ban pendam jur ya kajing sha penyap badangshan jong uwei unongnya tourist uba full moon khasano hakane kajing ki la kashan lang da ka all giantia commercial vehicle association ka Alto Lat Waijer to Shlong Tourist Association ki bahiyang sem jong unia ulanot kinong shnong kashnong larnai ka Khasi Tourist Indica Owner and Driver Association ka Maureng Keneng Tourist Owner and Driver Association bat ka sengkur khasano giantia unit haba ai jingkran hakane ka sngi president ka GSGTCA uba Anthony Poshnau lakentu yakibor baka an bakin shimkhia bat dawa nagi pulet ban twet lut ya baro ki bedon kti ha ka jing penyap ya uba full moon ka principal ke Shlong College Dr Mrs Eva Korlang Khar Kongor ila pelait ya ka kot ka bekerteng ka the Khasi states a brief historical timeline khat nyau spa nyau huai ar hajar khat nyau balatho lang da uba John F Khasieng bu Dr Bodhi S Rani aga jing lang ka long ha conference hall jong ka college nen ka sngi aba ai jing tran hadien ka jing plat ya ka ne ka kot I Dr Khar Kongor ila ong ba ka ne ka kot kala donlut ya ki khana jong ka jaj banriu Khasi ka bala palat shispa snem ila kentu ya ki khana pulie ban yarap pen paunam ya ka ne ka kon aka wei pat ka liang unong tho jong ka ne ka kot uba John F Khasieng ula ong ba ka kot ban ningkong ka bala ai kerteng Federation of Khasi States History Epistemology and Politics la pelaj haus nam aja khat khandai benta pat ngi pej e ka jing long juman ka sim neng Shlong ka jing shet ka long aposan point rio degree celsius bat ka jing khriat ka long khat rio point pra degree celsius ka jing skam ka hau ka long nyopun rian shispa min step ban khandai pho nak shispa jan miet ka jing hap slap ka long 0.r millimeters kala bandon ka jing hap slap ka ba malu mala habun ki jaka Sa sisian pan ngi pen kan mai phi bai kan ka khubor jingi phla ban page live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shlong Shawan poi shik bakut jong ka thuk khubor ni page bang sa sisian ni kini kimat bakong san On let jingo uminturang ba du kari Narendra Modi asngi ka jala Gujarat na do shai kisni Penlong jing tren menteri katnat yadari Rajnath Singh bat ka menteri katnat yadari jong kari Tanzania nong ba Delhi Telong haka jela ke dan hapdeng ke jingma bakila banduk no nakadaw ke jingti pathare ki mar po khando bat pom pathare ki ding ki siej ong uba Renekton bat penkop burom katnat income tax yaki rio pakmat haka nong ba Shlong te parlok katung la poi shbakut jong thup khobor jing mentaga janmiet hadu mensyam plasai kesngi haka juga po khble shiboni pibaro Reach it? In a few moments. Please tell me, when will it reach? I just told you soon. We have reached the well. See, we reached the water well. It's not about we reaching the well. When will water reach our home through taps? Through taps? Very soon, Goody. You see, the Jal Jeevan mission has already begun. If we shall take